Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long shaphang ka ïing ka sem. Kaei ka ïing ka sem? Ka ïing ka sem ka dei ka dur ka dar jong U Blei, naba u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi. U la thaw shynrang bad kynthei. Bad u ong, u briew un ïeh noh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un snoh bad ka tnga. Kumta kin kylla long kawei ka doh. Ha ka ïing ka sem ki kynthup ïa u tnga bad ka tnga, ki kmie ki kpa bad ki khun. Bad ka kynthup ruh ïa kito kiba don ka jingïadei bad ka ïing ka sem. U John Chrysostom Bakhuid u ong, ka ïing ka sem ka dei ka balang barit, ka imlang sahlang kaba nyngkong eh. U Augustine Bakhuid u ong, ka ïing ka sem ka dei ka skul ba nyngkong ban hikai ïa ka akor ka burom bad ka tynrai duh jong ka imlang sahlang. U Pope John Paul ba ar Bakhuid u ong, ka ïing ka sem ka dei kaba nyngkong ban hikai kumno ba ngin ïa im ïa sahlang ha ka imlang sahlang. U Pope Francis pat u ong, ka ïing ka sem ka dei ka jaka kaba kyntang jong ka jingim briew, bad ka dei u thied snam ba nyngkong jong ka imlang sahlang. Ka Mother Teresa Bakhuid ka ong, ka jingïeit ka sdang na ka ïing ka sem. Bad ki ju ong, ïa ka ïing la shna da ki kti briew, hynrei ïa ka longïing longsem la shna da ki dohnud briew. Ïa ka ïing ka sem Khristan la teh song da ka jingngeit ha U Khrist, uba long U Blei uba don ha ki, uba dei ka jingïeit. Bad da ka la tei ïa ka ïing ka sem. Hangne ngi sngewthuh shai kdar, ban seng ïa ka ïing ka sem kam dei ka kam briew, hynrei ka kam Blei. U Blei Lai Person u long ka nuksa kaba paka ïa ka dur ba janai jong ka longïing longsem, ha kaba u kpa, ka kmie bad ki khun la teh song da ka jingïeit Blei. Ka kot niam CCC ka ban jur shuwa ban tei ïa ka ïing ka sem, dei ban sdang nyngkong ban shim ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Ynda ki la ïoh ïa ki khun, ki dei ban ainguh ïa U Blei, namar ki khun ki dei ki jingai ba kordor jong U Blei ïa ka ïing ka sem bathymmai. Nangta, ki kmie ki kpa naduh dang rit ki dei ban hikai ïa ki khun shaphang ka jingngeit Khristan, bad man ka sngi ki dei ban ïa duwai lang. Kum kane ka ïing ka sem la khot ka balang barit. Khublei shibun, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.